nong yalam ka National People Party NPP Riboy District menta ka sngi kala penlong ka jingkan mau burom na ka benta ka lengku sngi yap ka ba shiphouse nem jong upurno anggitok sangma ubalong unong seng ya ka NPP ha Meghalaya bat ubala klatno ha ka South Rig Ulber ar hajar khan riu kabala kanjo sya ka shiphouse nem ba ka party kala du no yaw te nong yalam ha ka te ka jingkan mau burom ya ka lengku sngi yap upurno anggitok sangma la sakhi da ka jingya don lang ki MLA ki bakantup ya uba sustenance sotun MLA ka jirang uba deru menteri ka sarkar uba daman bait lamare MLA ka umroy uba Charles Marngar MLA ka Mauhati ka Kongrona Khamdej MDC ka Nongpo uba Clement Maulong President NPP Riboy lembat kiwe Rom kejungi ya lead PS sangma uba deru nongelam uba kraw jong ka jela kejungi bat unang seng jong ka party kejungi ka National People's Party ki porlok na ki press and media ki bedon hagene ko port ku blai shibun ya ka jingwan ko jpi ka ngej scam baling ba kini ka jingdan ko jong piru kan salong kawai na ki benta ki ba ki pat ba ken khamtip susu hage bedai bat ka GM jinglong jong nong yalam balalet no bamwa da blai so PA sangma tie hagane ko por na kalyang jonga kum minister kum nomi khmat jongka MLA MDC jongka jirang constituency bad haga joko por kum wei na ki noilam ki badon haga party nadu pastang ban sing lain ban merge yaka shaka National People's Party haka jingilam jang lead sa PA sangma ubadai nong seng ubadai pa ubala seng yaka neka party haka neka jela kejungi bat kabalalong kabalala ban warna yaka yaki dor lane yaki taki sembai ke bala bet hapo jong kade ke jela ke jungi pada ka north east hi brokaway ya ka ba lingba ke jing shakri ke jong ka National People's Party ki nongelam baro ke bala ay ke jing shakri na ka banta ka state bat ke jongi bat kumju na banta ke jela ke jungi te kindiat na kaliang jonga kum MLA jong ka jirang constituency ngalaile ek election na dusnam arhajar khalai bata ada so buram hadu bata kata ya ka leadership lane ya kata ka door ya ka kubong tin pareng ke denong way ka value lane ka stature ka jong ulit sa PA sangma upadai nongelam uba kumbala batai dai nongkren akma jonga shwa jonga I babu Clement ba lead PA sangma udai nongelam uba ngilaban ong ba kadai ka jingjit ka jong blai bala khai ba unlong nongelam lingba kajing sngorit kata ka jing landle kajing IT kajong une unong yalam nadu kipor ke bala penshet nadu bastang jong kam bat hadu baun saklat no na kene kasla jong partai lakha ya lead PA sangma haka ying ke balong simple ke badap daga jing daga jingle suda Henry ka jing treshtom but ka jing IT kajong uni unong yalam kajing treshtom bat lingba kajing gerku
ka jing start ka bulayo kalanang na susu ban kintiu ya ki kerdan ki jong kumu nongelam om tang ka state Henry hapo ka national level